Uway na ki Riew Shimet uba desparsing rani ulayeng ban kersian lang ya kajing Pyrshah kiseng ginongnya kali halor kajing Jingthmu Jong Sorkar ban map no ya Khajana bari ban lum na ki Petrolpump Haduh sispa khandai pesan krol bar ulabu kajing kali bakumno lada ke Sorkar kala ban map ya kata Khajana handai kamla apat ban map ya Khajana ka bagi nongnya kali ki hapde ban seo hakini ki arsnam hapreng ke lockdown kum kadak banyak kesan lang bat kiwi ki rirong ba bat kumjuri kiseng balang belami sekhmat ban Pyrshah ya Jingthmu Jong Sorkar ban map ya Khajana nam ta ki Petrolpump ki badon Haduh aspa live hoteli te habede begini Jingthmu Sorkar nga kumui na rurung ba bajusai le ya ga RTI apan pau da sisa ya jing susi halor kani Jingthmu Sorkar mar kani ka Jingthmu Sorkar benta ketengku ro bat ka RTI ka bang lale na ka office jong ka education bat ka finance department tigum ta nagleng jonga dasya hakani ka por nga penpau ya kajing khuslai abede bagani Jingthmu Sorkar ko penmi ka taka scheme balatip kum ka one time settlement scheme kamamut kalong ban map ya ki Khajana belalum da Sorkar na barok ki Petrolpump ki badon hapo ka jela jongi kane ka Jingthmu dasya ka wara ka jing sosi ya barok ki nombu kali namar ki nombu kali dasya kila siu ka petrol ka barem ka diesel ka barem mentale ka diesel ka lapoi Haduh prapanyo tangka ka petrol ka lapoi khandai pho lai tangka bat kan longru ka jingdonong ya ka jelam mekhalaya wat apding ne ka khim ka ba ka jing genjar Pyrshah Jong Sorkar ha ka ba tang ban penki im biang wat ya ka MCCL po so ara kamla ban sina pendep ya ka buri hotel bodon po sejar kamla ban penjana ya ka transport kamla dei kumno bade ka dang thmu bade ban map ya ni Khajana dadaka don Jingthmu ban map kumne balai bade ka do jing ban map ya jing kerpat jong gi sengi no nya kali ba kin map ya Khajana chiteng na ka jinglum jong ka hai bade ba kane ka lockdown ha gini ki asnam ti naglen jonga ha bade ba kane ki Jingthmu Sorkar kalong dasya ka bom sola mudur ha lese yo gidon ki kendon ha ka bak Sorkar kala ban thau gilat kan ti ban le ta kam ndrei hapding gani ke jing kadu pisa ka ba Sorkar ka yigendu ka ban shumap Haduh chispa khnai pesan Klur na ga jing lum jong Khajana na Petrolpump kalong dasya ka ka dak ka ba penlengok ya baro gino song jong kala jong jela kumba sikama ya phi kani petrol kani Khajana ka belum na Sorkar la kumno life percent layo lupa ya hak silitar na Petrolpump ka bola penmi da ka an house nem arajarsan ka bola tip ko mekhalaya bat value added tak kadeng Khajana kal ailat ya Sorkar banlum ya gino kijing mi kibawan na po ka Sorkar dia dan kijing mi kibade po ka Sorkar jalla kijing Jingthmu ban ma bi kini Khajana ya kini ki aspa live hoteli ki Petrolpump ki badon po ka jalla na ka banta license kanthi kalong dasya ka bom sula mudur ba Haduh kanno kata ka jing sngo sne jong Sorkar ya kini Petrolpump
dari balik pada kelet ban sausun ya ki pajba ki blasiu hok khajana khamtam ginong bo gali habide barkane ke jingmap te kumbisikan mau kaneka khajana Deputy CM Jongi ba Prestun Tensong ha kini snem bladeb ulai pensyai ba kini khajana belalum life person do life person nak Petrolpump kale na benta ben penjana lane banyarap ya ke education department kabala tip kum ta set sestak kabayarap ban promotion ban upgrade ya ke education sektor kata kade jingkren jong deputy CM jongi ti habade bagani jingkren jong deputy CM jongi na kalang jonga aktivis nga klem song thai halor kane ka jing batai jong ne deputy CM badan jongi ba prestun ting lale ada ka RTI how benai Januari na juri hajar khatwe te katarik nomor bangale online RTI katarik ni klem don de ka sudon tang report tikar kongni KDI kabala poi hapo nga phas po director jongka higher technical education Shillong bakata RTI ka long back na shimbe ya jingkren jongu deputy CM dongi wala ong ba ya ka khajana ka balum na Petrolpump kale na bata ban penbit penbiang ya jeron kam na banta ka education department ti habede bagane jingkren jong new deputy CM ngalabu jinggali ya ka education department bahato kladon na em ka financial assistant na ka department jongpi Shaki education sector kabawan jingarap lingba ka tak department kamtam na ka petrol ti habede bagani ka jing kali jonga ya ka education department ba ka don em ta khajana ka bawan karpang na ka Petrolpump wala tip kum ka sestak ka ba jingarap hapi ke department hato ka don na em kum kata lada ka don subha ai jipensai bat pentip sanga unole RTI habede bani ka jingpan jing tip jonga na kalian ni ka education department ka khemla bana jing sai imat lese ba kam semna tip ya kata ka pisa ka bawan lingba kata ka tak department lingba petrol te na kalian ka education department haga kasan tadi benai ba jakat we kalapha no sya po ka finance department kene kasan tarik benai ba jakat we kalapha no sya ka finance department halor kene jingkwa jingtip jonga namar ba langkaliang education imat kamla ban ajin syai halor kene ka RTI ke bapan damanga ti halor kene ka jingpha jong education lengba deputy director Dr. BD Kaji ti ka finance department ro ka klem penslem hi ya juba historic umat araja arfuwe kalpha jingtip sanga lengba Shri Batar Charji Badir Joint Director of Higher and Technical Education PIO te lapha jingtip sanga ba ka finance department kala jingtip support ka education department ni harum barkata jingtip kalong ba nakaliang ka finance department ro ini atho in inviting a reference to your letter number
On the subject quoted above, I am directed that the Finance Department never sanction or grant or financial assistance to any beneficiaries with regard to the above required information. Hence, the information sought for may please be treated at nil. Tikumta kani ka RTI ko pa dalam baga Finance Department panpau ba nak Finance Department ro kam sem na don jing tip dane kam don hi ru kata ka thup pelang pisa ke bayo leng bata ka Petrolpump leng bayo leng baga kata tak department bahkan airap jing arap special na benta ka education department. Tikani ka RTI ka phalang imat ba ka jingkren jong deputy CM jongi lese kalong ka balam ler bat ka basu thok tang ban pentame yangi pai ba bai kata khajana ka balum na ka Petrolpump college shaka education department tikane ka jingkren jong deputy CM jongi ka pau imat ba doni halandet hadin bang lale RTI mga nga iba kami man ka Jingthmu na Sorkar ban map ya Khajana kabalum na Petrolpump. TLC maka doni lendet ba kanang ban light ya kata ka lese ka jingja ka pisa lane ka jingbom lum ka pisa lane ka jingbom lum tikana ki tak department ya Khajana lese ki thau kala kanti kumno ban penja no kata ka pisa da ka ba shumap ya kata Khajana ka balum na Petrolpump Haduh licenem ti dara kalong kumne imat kapau bakane Sorkar Meghalaya kam don jing sngusun yangi ki duk kirangli dei ka perkhat baik tangi ki Riew ba big ka yang ha jing sha Petrolpump le nak sekarang nak Petrolpump la de belum lupa Khajana ti kala ayo lupa ka bayo nong komisioner kayo ti ka don jing bud ayo ka ban map ya kani Khajana amara pedeng kani hiran ka platang ka jong jella ada ka Sorkar Meghalaya kale kanor kani korkom ka pelong i pajba ban ki pelong i pajba ba kin singwar tatien ban syania ya kani Sorkar tina kaleng jonga nong bawat ya kata ai ngakan tu ya Sorkar Meghalaya bala kumno pinso ba hat kamta mane ka juk ka ban menta arsnem nila shu jenjar pajba jenjar na kaleng ka Sorkar ka jenjar namar ba ka kam ka jam kamya ka Khajana ba idei banyo na ki mineral resources romdon kani katai romdon ti ngakan tu Sorkar ba lakno kan dei ban pendu shwa ya kani ka Jingthmu jong ka ban map ya kani Khajana leng ba ta ka scheme ko batip one time settlement scheme kubule